Uba Meral Bonds MLA ka party UDP na nongpo constituency ula ongru bakum UMLA udan nya kajing sngokhya shibun halor ke reservation policy namar kadai kamat ka bakhya bat ka bajeliu banyakran bat bakamlong ban shuya le khlut uba Meral Bond ula ongru bakum UMLA na ka party UDP kamat jinyakran halor ke reservation policy kadai ka baladon hapo ka manifesto jong ka party namar kata habalami kabakum kani kasur nakipat ba kumta kadai ya kapati bakin hap yakran yang am jeliu na kabenta banyak phliu jingmut bahajanai khnang bakan omno shiliang bat bakan long kajing mentoy ya barok lang kum kinong mikmat gibalajit hi da upat ba ngidon ya kajing ket khli bat kajing sngokya halor kani ka reservation policy namar mentang ngidang don hakalenti kajing yakran bat ban pej ban khmi bnya bat ban penwandur kenang bakan long kajing mentoy na kabenta kipat ba karilum khasi jantia bat hakajalahi barok kawe na kaliang ngojonga kum emeli jong nong pok konusi ngadap da jing sokumen ka bakrau ban yo ban ya kendu ya ki nong song snong tam gi kun samla jong ka kemru boy ka nong pok konusi ki balawan ban ya kendu ban pensngo alor kajing yai lenti kumno ban review lan ya ban penkelai ka reservation policy pok ka jela ka jongi ngas ngau burom ya gijing aijing mut kijong ki ban nga penpau kajing sungu ya baro kini ki men ki para ki prachnong prathau ki bala wan ki basmukhya alor kani kamat na kaliang kajong nga kum emily tu ngasokhya sibun ya kani dan re kadi kamat ka ba khya bat ka ba jeliu hadin ka election jong kene kesniam hajar apulai hadin bala thau ya sorkar hadin ba kijing keren kelas sedang baniat bat menta kadon kene sur nagi pat ba kabami na ka benta kumno ban review ya ka reservation policy bat kum ka party UDP ru kane gede ka don haka manifesto jong ka party haka ba kum ka party ngi hab ban ya keren ban yang ngam jeliu banyak piliu jengmut kamlong bangin shui le khlut ya kane ka isu nasngo ban apil ya ki parano song snong de bi ki jongi ni kum kinong mikmat gi ba phi flajet ni don ka jing kitli ni sngo khya ya kane ka mat ngin ya kren mentang inang don hagalenti ban page ban khmi ban penwandur khnang ba kanlong ka jing mentoy na ka benta kari hasi jantia bat ka jelah bro ko we khnang ba kanum kta yano ni don kam ga song suk song sngai ngasuman apil ya ki song snong gibi apin so bahaban ai ka jing trelang be pinyesha na kaliang ngojongi na kaliang ka party ka jongi ru ngin simkhya kat bala ban pej ban khmi na kamta ka jing mentoy jong bobun balang bang ai khuble sesin ni gini ki samla ki long khmi ki belewan bat ba nya kitbok peryang ki ru ba kinang la ban yo gamet ka bakot ka bakhya nang tri bahan na ka benta kadong ka than ka ri ka jai ban ru ka jongi